Ka East Khasi Hills District Congress Committee ryngkat ka Mawryngkneng Block Congress Committee ha ka 20 tarik mynta u Nailar ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngikha kaba 72 jong u Myntri Rangbah Duh barim jong ka ri India, u Rajiv Gandhi. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha ka shnong Pamura kaba hap hapoh East Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u MLA ka Mawphlang Constituency u Bah Kennedy Khyriem, ki nongïalam na ki Block Congress Committee bapher bapher bad ki nongkyrshan ka seng Congress na Mawryngkneng. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Vice President ka District Congress Committee u Bah Waibha Kyndiah. Haba kren ha ka jingïalang kum u kongsan u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka AICC ka la bthah ïa ka MPCC, ïa ki district, ïa ki block ba kin rakhe ïa kane ka sngikha jong u Rajiv Gandhi ban ïai kynmaw pateng la pateng ïa une u riewkhraw ba la shah pynïap ha ki lehnoh LTTE ha ka 21 tarik u Jymmang ka snem 1991 ha ka jylla Tamil Nadu. Katba nang ïai bteng ka jingkren ha kane ka sngi u Bah Prestone Tynsong u la phla ruh ba ka ju don beit ka jingïashrut bad ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapoh ka seng Congress. Namar ki don 30 ngut ki MLA, hynrei u la kubur ruh ba ha kaba khatduh hi kan poi sha ka jingsuk haba don ka kmie bad kpa ha Delhi kiba lah ban pynbeit ïa kine ki kynrum kynram. La shisha ha u 2013 na kane ka constituency ngim ïoh ïa ka jingjop. Hynrei haba nga peit ïa ka record ka jingïoh vote, nga ïohi ba ka jingkyrmen ka don na ka bynta une u snem 2018 ba ngin ïoh ïa ka jingjop lada ngi ïatrei shitom kumba ong i Bah Kennedy. Ha kine ki sngi, hadien ba ka BJP ka synshar ïa ka ri India hangtei ha Delhi, khih phalok ka pyrthei ka mariang hangne hapoh Meghalaya. Baroh nga tharai ngi tip bha ïa kata. Te don ruh ki nongïalam Congress jong ngi kiba la resign, kiba la join BJP. Lada kim leit join BJP, teng teng ki dang pyrkhat ban leh kumno. Ki don. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa phi, kino kino ki leader, ki nongïalam, kiba shu peit tang ïa ine i khyndiat por, kaba mut kim dei ki nongïalam ba shisha jong ka party. Kaba mut ki dei tang ki nongshim kabu. Ba hangno ba don ka sorkar, kano ka party kaba shimti kaba ïalam ïa ka sorkar, ka mut ngin leit ban ïa join shata. Te kum kita ki briew nga tharai phi hap ban da husiar bha. Namar kiba bun bah ki don kiba kum kita. Hynrei ka jingshisha ka long, ka jingshisha ka long ba ka party hapoh ri India, hapoh Meghalaya, kaba la trei shitom pyrkhat haduh ban da mih da ka snam, haduh ban phah ïa la ka jong ka jingim, dei tang ka party Congress. Baroh phi la ïa tip ïa kata ka history. Ngi teng teng ngi ïapher jingmut shipara, ngi don 30 ngut ki MLA, ngi ïapher jingmut. Nga tharai phi ïohi bha ïa kata. Ngi don ka jingïapher jingmut. Tang ba ngi don ka kmie, ngi don u kpa. Haba shipara ngi ïalem pat, haba ngi don ka kmie, u kpa, dei ma ki kiba syrpai syrpud ba ngin wan sha ka jingïasngewthuh jingmut.